Bad ngin rah shajrong. To ngin ïa ong lang, A Blei, nga ainguh ïa ka ktien jong me. Ka ktien jong me ka long ka jingkhiah ïa ka doh jong nga, ka jingbam ïa ka mynsiem jong nga, ka pynkhuid bad ka pynthymmai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong nga. Bad kumta nga pdiang ka ktien jong me ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga, ha ka dohnud jong nga, bad ha ka doh jong nga, ha ka kyrteng U Jisu. Amen. Amen. Ngin ïa pule na ka ktien U Blei na ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 2. Bad to wat pynsyriem ryngkat ïalade bad kane ka pyrthei, hynrei to pynkylla dur noh ïalade keiñ da ka jingpynthymmai ka jingmut jong phi, khnang ba phin ïoh tip kaba kumno ka long ka mon ka jong U Blei, kaba bha bad kaba pynsngewbha eh bad kaba janai dei. To ngin ïa ong lang, pynkylla dur noh ïalade. Ong jam, pynkylla dur noh ïalade. Ka khubor ha kane ka kynta mynta ka long shaphang, ha ka ktien phareng la buh ka transforming life, lane ka jingpynkylla ïa ka jingim. Ka jingpynkylla ïa ka jingim. Ngi ju ïohsngew ha ka snem bathymmai, ngi ju ong snem thymmai basuk. Ngi ju ïohsngew ba ki briew ki ong ha u snem bathymmai ngan kylla bha noh. Ngi ïohsngew ba ki briew ong ha u snem bathymmai, kine ki jingleh jong nga baroh ngan ym leh shuh, ngan pynbeit thymmai noh, ngan leh thymmai noh. Ngan ong ïa phi, u snem um lah ban pynthymmai ïano ïano. Ka sngi kam lah ban pynthymmai ïano ïano. Lane u bnai un ym lah ban pynthymmai ïano ïano. Namar ka Baibl ka ïathuh hangne ka ong, to pynkylla dur noh ïalade. Kaba nyngkong eh kaba lah ban pynthymmai ïa phi, dei haba ma phi phi pynlong ïa ka rai bad ka jingkut jingmut ba phin pdiang ïa U Jisu bad ban im thymmai. Bad kata ka dei ka moment, ka khyllipmat ïa kaba phi lah ban mad ïa ka jingpynthymmai ha ka jingim. Kaba ar, ka jingpynkylla dur lane ka jingpynthymmai ka jingim ka dei ka jingtrei ka jong U Jisu Khrist da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid, kaba lah ban pynkylla dur ïa ka dohnud jong u briew, ïa ka jingmut jong u briew, ïa ka jingim jong u briew. Haba uta u briew ne ka briew ki sngap ïa ka ktien jong U Blei, bad haba ki pdiang ïa ka ktien U Blei ha ka dohnud jong ki, kumta ka ktien U Blei ka pynkylla dur ïa ki. Kumta ka ktien U Blei ka pynkylla jinglong ïa ki. Kumta ka ktien U Blei ka pynthymmai ïa ki. Kumta ka ktien U Blei ka pynlong ïa ki ki briew kiba thymmai ha U Khrist. Haleluia. Dei halor jong kane ngi la approach mynta sha ka New Year. Hynrei kynmaw ba u snem thymmai un ym lah ban pynthymmai ïano ïano. Don wei briew ong, nga pastor, nga kwah ïa kaba ngan kylla ba mut thymmai noh mynta, namar la jan u snem bathymmai. Nga ong ïa u, snem bathymmai un ym lah ban pynkylla ïa phi. Haba khatjuh phi long hi ujuh, phi long hi ujuh. Snem bathymmai un ym lah. Lane kiei kiei kiba thymmai kiba phi ïoh kan ym pynkylla ïa phi. Lane kano kano kata ka bor jingkmen lane ka bor jingsngewbha pyrthei kan ym lah ban pynkylla. Lane ka jingdih kiad ne ka jingdih um kan ym lah ban pynkylla. Wat ïa ka spah bad ka ksiar ka rupa kan ym lah ban siewspah ïa u briew, kan ym lah ban pynkylla ïa u briew. Wat ïa kano kano kaba u ïoh lane kata kaba kordor eh kaba u kwah haba u ïoh, kan ym lah ban pynkylla. Namar ka jingpynkylla dur ka dei da U Jisu Khrist, kaba dei ka jingkut jingmut jong phi, kaba dei ka jingrai jong phi, kaba dei ka commitment, ka jingaiti lut jong phi, kaba dei kata ka jingrwai kut kaba ma phi phin hap ban rwai, hangta kan wan ka jingkylla dur. Bad kata ngi khot ka jingkylla ba mut, hangta ngi khot ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid, hangta ngi khot ka jingpdiang ïa U Jisu Khrist, hangta ngi khot kiei kiei kiba rim ki la duh noh, ha khmih kiei kiei ba thymmai ki la jia long ha ngi. Haleluia. Ai ka jingthap kti sha U Trai. Thap kti sha U Trai. Praise the name of the Lord. Namar ngi ïohsngew ba ka jingai babha ka wan na U Blei. Ka jingpynkylla ka wan na U Trai haba ngi kloi ban pdiang ïa ka. Haba nga kren shaphang ka transforming life, lane kata ka bor kaba pynkylla ïa ka jingim, ngam kren tang ïa ka jingim jong phi ban kylla. Hynrei haba U Trai u wan ban pynkylla, un pynkylla wat ïa ka jinglong jingim jong phi, ka character, kane ka jinglong, ka rukom im, kata ka behavior, ka rukom leh bad rukom im jong phi, U Trai u wan ban pynkylla. Ïa ki jingpyllin kiba sniew kin wai noh, kin wan ki jingpyllin kiba bha. Bad kata ka dei ïa ka jingim. Bad ym tang kata, un pynkylla wat ïa ka jingpule jong phi. Un pynkylla wat ïa ka kam ka jam jong phi. Ki bym ïoh kam ïoh jam kin ïoh kam. Ki briew kiba ju fail, fail, fail kin sa pass. Ki briew kiba bieit kin start. Ki briew kiba duk kin riewspah. Bad un pynkylla wat ïa ka kam ka jam jong phi. Ka kam kaba rit un pynheh. Ka kam ka bym seisoh un pynseisoh. Bad ym tang kata, bad kita ka jingtrei jong phi kan ym sah hajuh. Kaba phi trei hajuh shajuh, hajuh shajuh, phi la sngewthait, phi peit shato, phi peit shane, phi peit ka jingïoh, phi peit ka jingtrei, kajuh shi kajuh. Haba phi don kata ka jingithuh ba U Trai u pynkylla ïa phi, un transform ïa ka jingkylla jong phi, ïa kata ngi khot ka promotion, ka jingkyntiew kyrdan. Na ka jingtrei kaba rit sha ka jingtrei kaba khraw. Na kata ka jingïoh kaba rit sha ka jingïoh kaba khraw. Na kata ka business ka jong phi kaba phi don tang katne ka circle, hangta un pynïar ïa u radius, ïa u lain u pud u sam ba kham heh. Nangta na kita ki jingbit jong phi kiba khyndiat, kiba phi ju ot kajuh shi kajuh, kajuh shi kajuh, un pynroi ïa phi ka jingbit jong phi ïa u symbai ha ka lyngkha, kaba phi ju khmih lynti man u snem ba une un long 5 byrni, lane un ïoh 10 byrni kumba ju ïoh. Phi khmih lynti kata ngan ïoh. Hynrei haba phi la kylla, haba phi ngeit ïa ka bor jong ka jingpynkylla, na ka 10 byrni kan kylla 20 byrni. Na kata ka jingïoh kaba rit kan poi sha ka jingïoh kaba khraw. Bad kata ka dei ka bor ban pynkylla ïa ngi. Haleluia. Bad kata ka dei kaba nga kren mynta, ka bor jong ka ktien U Blei, ka bor jong U Jisu Khrist, ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Ka Baibl ka ong, pynkylla dur noh ïa lade da kaba pynthymmai ïa ki jingmut jingpyrkhat jong phi. Ha Kana Galilea, haba ka waiñ ka la lut noh, U Jisu u dang sdang ban ai ka waiñ kaba bha tam. Ong haleluia. Haba kita ki briew ki ong la lut ka waiñ. Hynrei U Jisu ha kata ka por u pynkylla ïa ka um sha ka waiñ, u ong rah ïa kata ka waiñ sha u nongkhawai, sha u nongpeit ïa ka jingkhawai. Bad hangta ki la lyngngoh ba haba ngi la lut ïa ka jingpynkhreh, ka lynti, ka kam, ka plan, ka jingtrei jong ngi ka la kut. We have come to an end of the road. Ha kaba kut jong ka jingïaid lynti ym don shuh. Hangta U Jisu u ong, khie leit, bad kata ka waiñ kaba U Jisu u leh ka kham bang ban ïa ka waiñ kaba u briew u la dep pynkhreh bad kaba la lut ruh. Kawei ki kti ong ïaroh ïa U Trai. Nga kwah ba ki waiñ jong phi ha ki ïing ki sem jong phi, kiba ki kam jong phi, lehse ka ïoh ka kot jong phi kumno kumno ka la shu hiar down ha ka jingïoh jingkot. Phi peit ïa ka passbook, kam shym la kiew shuh, ka shu hiar pynban. Bad hangta phi ong, kumno ngan survive mynta u snem? Ka bai skul khun, ka bai kot khun, ka bai fees, bad kiwei kiwei, kumno ngan siew, kumno ngan leh? Kata ka dei kaei kaba phi hap ban khmih sha U Trai Nongpynlong. Phi peit sha ka rep ka riang, phim lah ban ïohi ba kan seisoh kata ka pyrthei lane kata ka khyndew. Hynrei haba phi ngeit ha U Blei, U Blei u lah ban leh. Compare ka khyndew kaba phi ju bet man u snem. Lada phi don ka jingngeit, U Blei un pynman ïa ka khyndew ba kan long fertile lane ba kan seisoh. Ka la jia ha ka por jong ki prophet, haba ka khyndew kam seisoh shuh, U Blei u ong, bet da ka mluh, bad u la bet da ka mluh da ka khyndew, bad ka khyndew ka la seisoh. U Blei u la pynseisoh ïa ka khyndew, un pynseisoh ïa ka jingtrei ka jong phi. Bad U Blei u lah ban pynkylla. Nga kren ïa kata ka bor ban transform life, ban transform ïa ka education jong phi, ka jingnang jingstad, ïa ka kam ka jam, ïa ka jingtrei jingktah, ïa ka situation jong phi, ïa ka ïing ka sem, ïa ka ïoh ka kot, ïa ka ministry ka jong phi ruh. U Blei un pynkylla. Mynta phi shakri hapdeng ar bad lai, phi ïohi phi la bet hynrei kam poi ïa ka thong. Ngeit ïa kane ka bor jong ka jingpynkylla, ba U Blei un pynkylla na ka 30 shah sha ka 60 shah, na ka 60 shah sha ka 100 shah, na ka 5 talent sha ka 10 talent, na ka 2 talent sha ka 4 talent, naba U Blei uba ai bad U Blei uba pynman. Haleluya. Nga kwah ba phin ithuh ïa U Blei ha kawei kawei ka kam kaba phi trei. Ha ka Baibl ka ïathuh, Blei u ong ba phin buh ïa ka kyrteng U Trai bad ka ktien U Blei ha ka shawkat jong ka ïing ka jong phi. Nangta ban deng ha kata ka ryndang ka jong phi. Nangta tah ïa kata ka ktien jong U Blei bad ki khun jong phi bad ki nongwei, haba ki wan ban rung kin ïohi ïa ka ktien jong U Blei. Bad hangta U Blei un sumar haba phi rung shapoh bad haba phi mih shabar. Kaba mut aïu? Kaba mut ithuh ïa U Blei ha man ka kam kaba phi trei. Buh ïa ka, ngam ong tang ïa ka ban shu buh dur lane buh frame, hynrei buh ïa ka jingngeit jong phi ha U Blei na ka bynta kata ka kam ba phi trei. Buh ïa ka jingngeit jong U Blei na ka bynta ka jingshakri ka jong phi. Buh ïa ka jingngeit jong phi na ka bynta ka jingtei ka jong phi. Lehse ka kam jong phi ka la sahteng bad phi ïohi bym lah shuh ban continue. Buh ïa U Blei hangta, un pyntyllun ïa ka jingraiñ jong phi, un pyntyllun ïa ka jingduna jong phi, un pyntyllun ïa kata ka jingbymlah jong phi, bad un pynïeng ïa u maw jong ka kyrteng U Trai u don hangta, ban ong ba U Blei u long uba lah, bad U Blei u lah ban leh wat haduh kane ka por. Haleluya. Ym dei tang ïa ki samla, wat ïa ki longkmie longkpa, wat struggle tang ïa lade, wat pyrshang ban leh ïa lade, wat pyrshang ban buh ha ka khlieh jong phi, namar phin ym ïoh thiah shuh, wat pyrshang ban buh ha ka dohnud, ïoh ba pait, ïoh ba pait, ïoh kane ka pait dohnud. Wat pyrshang ban buh ha ka tyrpeng jong phi, ïoh phi kyllon namar ka khia palat kata ka jingkit kaba phi kit. Nga kwah ba phin buh ïa ka kyrteng U Trai hangta. Bad haba phi buh ïa ka kyrteng U Trai hangta, hangta U Trai un declare, un pynbna ba ha ka kyrteng jong u ki khohsiew kin dem khrup. Ha ka kyrteng jong u, u thylliej un ïoh phla. Ha ka kyrteng jong u, hapoh ka khyndew, ha khyndew bad shapoh khyndew, kin phla ba U Jisu u dei U Trai. Ha ka kyrteng jong u, wat kita kiba don ki angel bad shajrong ka bneng kin pynbna ba U Jisu u long U Trai. Kata ka dei ka bor jong ka jingpynkylla. Nga kwah ban ïathuh ïa phi hangne ïa ka ktien jong U Blei, ba U Blei ban ïoh ïa kane ka jingkylla, ka bor ban pynkylla, nyngkong eh ka shong ha ka jingmut jong phi. Ha ka jingmut jong phi. U briew Wat haba um pang, u sngew ba u la pang. U briew, wat haba um ïohi ka jingsniew, u sngew ba la sniew. U briew, wat haba u peit ïa kiwei haba um mut sniew, tang namar ba um kren, tang namar ba um rkhie, ki tharai ba u la mut sniew. Briew, haba ki peit ba dum ka bneng sha sepngi, ki ong ba u slap un wan, hynrei u slap un ym lah ban wan kumba ki mut. Briew, ki pyrkhat namar ba kane ka jingjia ka long kumne, nga kan sa wan jia kumta. Ki briew ki pyrkhat namar kane ka situation na ka ïing ka sem jong nga ka long haduh katne, ka jingmut jong u ka la pyrkhat ka jingjah burom. U la pyrkhat ka jingduh. U la pyrkhat ka jingbym lah khie khlieh shuh. U la pyrkhat tang ïa kaba sniew, bad u leit da ki phew snem shakhmat ban pyrkhat ïa ka jingmut ba kane ka long kaba sniew, ngam lah shuh. Khynnah haba u fail shisien ïaleh, u la pyrkhat ba um leit skul shuh. Namar lei ngam lah shuh ban leh. Kata ka dei ka jingmut jingpyrkhat. Hynrei don bun kiba fail ar bad lai sien ki dang lah ban pass bun bah ki klas. Kata ka dei ha ka jingmut. Mynta phi pyrkhat ha la ka jong ka jingim ïa kata kaba nyngkong ïohi hangne ha ka jingmut. Lada phi kwah shisha ïa ka jingkylla, kylla nyngkong ïa ka jingmut jong phi. Ba kane ka jingmut kaba phi don ka long ba phin mut shaphang U Blei, ba U Blei u lah ban leh. Ta kawei, barabor mut ïa kaei kaei kaba bha. Barabor ïoh ïa ka jingmut U Jisu Khrist. Ka Baibl ka ïathuh na ka shithi sha ki Philippi ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 5. Ka ong, to ïoh ïa ka jingmut U Khrist ha phi. Ïoh ïa ka jingmut U Khrist. Kaei ka jingmut jong U Jisu Khrist? Ka jingmut jong U Jisu Khrist barabor ban pyndonburom ïa U Kpa, ban pynkohnguh ïa lade ha U Kpa, ban leh ïa ka mon ka jong U Blei, ban ngeit ïa kaei kaba U Kpa u ong ïa u ban leh. Wat haba u ïeng ha khmat jong u briew ba ïap, uba la rah khrong ïa uta ba ïap, u khun ba marwei jong ka riewkynthei. Hynrei u ïeng hangta da ka jingmut, u ong ïa une u briew, um shym ong, me ba ïap mih noh, hynrei u shu ktah ïa da ka coffin, kata ka synduk, ba u ong khie noh. Peit phi, haba phi don ka jingmut babha, ka rukom kren jong phi ruh ka long barabor kaba bha. Ïa u Lazarus uba la ïap, U Jisu u ong, Lazarus, mih noh. Namar ha ka jingmut jong u, u ngeit bad u sngewthuh ba u Lazarus u lah ban mih. Kane ka jingmut barabor ka dei u mawkhang uba heh tam ba kan rung ka jingngeit ha ka dohnud jong ngi, ka dei ha kane ka jingmut. Teng teng lada ym don ba kren pyrshah ïa phi, phi sngew ba baroh ki la kren pyrshah. Teng teng haba phi don ka jingbakla katto katne, phi sngew kat une U Blei um lah shuh ban map ïa phi. Teng teng haba phi ïohi ïa kaei kaei ba kam long bad phi, phi sngew ba kata ka la ïap noh, ka la kut noh. Teng teng haba ki khmat phi peit sha ka ïing ka sem, ïa kano kano kaba phi ïohi ba ka long kaba sniew, lane ka lah ban dei ka jinglong jingim, lah ban dei ka jingpang jingkhraw, lah ban dei ka ïoh ka kot bad kiwei kiwei. Haba phi peit bad phi ïohi une de u lain uba la kut, nga la dep kut hangne, ym long shuh. Ka jingmut ka la mareh stet bad ka la ong ba me la jah burom. Kan ym long shuh. Ym don shuh ba ïeit ïa me. Ym lah shuh ban ïoh khiah ïa ki jingpang. Ym lah shuh ban ïarap ïa ka longïing longsem jong me. Ym lah shuh ban pyndap ïa kaei kaba me donkam. Ha kane ka jingmut, bad kumta kane ka met wait la wait ka la jem lut. Haduh ba ym lah shuh ban duwai, ym lah shuh ban leit jingïaseng, ym lah shuh ban shakri Blei. Namar balei? Ba ka jingmut jong ngi ka la ïohi kaei kaei ka bym lah long. Kata ka dei ka jingmut kaba thymmai kaba phi wan. Lehse don ka jingpang ha ka met jong phi, kaba kata ka jingpang ka lah ban hiar pateng na kmie kpa ne na kiba ju don ha ïing. Bad haba kata ka jingpang ka wan, phi sngewthuh ba kumba i mei i pa i ïap, Kumba ïing jong nga ki ïap kum kane ka jingpang, nga ruh ngan sa ïap kumta. Kynduh wei u paralok hapoh Bangladesh dang shu wan shen. U ong nga la ïoh ïa ka jingpang shini. Ha ka rta ba 35, 36 snem. Nga ong naduh mynno phi pang? Shuwa ba un ïathuh ïa kata u ong, i mei bad i pa jong ngi ruh ki pang kumne. Ka rung sbak ha u bad ka krip. Mar shu rung ha ka dohnud ïa kata, ka la wan lypa ban ai result ba men ïap kumba ïap i mei i pa. Men ïap kumba kito ki ïap. Kane ka jingpang ka dei kaba la hiar pateng. Kumta kan jia haduh katta ka jingstet jong ka jingmut. Ngi klet pat ban shim na ka ktien jong U Blei, Galatia 4, 3 lynnong, 4 lynnong dkhot ba 6, kaba u ong ba u la wan ban shimti noh ïa ka jingtim jong ngi halor ka dieng. Ba U Jisu u la ïap halor diengphna, ka mut ka jingïap jong u ban shimti noh ïa ka jingtim. Kaba wat lada u Adam u don ka pop, un ym lah ban hiar pateng shuh ha ngi. Wat la ki kmie ki kpa jong phi ki don kano kano kaba sniew, kano kano ka jinglong kaba sniew, kan ym lah ban hiar pateng shuh ha phi. Namar ba U Jisu u la shim noh ïa kata ka jinghiar pateng jong ka pop, ba u la shim noh ïa kata ka jingtim halor jong u. Nga ong ïa phi, mut ïa kaei kaei kaba bha. Bad kata kan long baroh. Ha kajuh ka por, ka jingjop jong U Jisu halor ka diengphna, ka jingjop U Jisu na ka jingmihpat, na ka jingthep, ka dei ka jingjop jong phi. Ka dei ka jingjop jong phi, jong phi, jong nga ha U Khrist. Nga ruh ngan mihpat. Nga ruh ngan pyndem ïa u Soitan hapoh ki kjat jong nga. Namar ka jingjop U Jisu, namar ba U Jisu u la jop, nga ruh nga long u nongjop. Haleluia. Dei kane ba u Apostol Paul u ong, nga kham khraw ban ïa u nongjop. U Jisu u la ïap bad u la mihpat. Hynrei nga, nga shu ngeit ïa U Jisu, nga la jop namar jong u. Bad ngam da donkam ban ïap, ngam da donkam ban mihpat. Hynrei U Jisu u la dep jop. Haba U Jisu u la jop, nga ruh nga la jop. Bad kata ka dei ka jingngeit jong ngi, bad phi kham khraw ma phi ban ïa u nongjop. Namar u nongjop u da ïaleh da lade, hynrei ngi ïoh jingjop namar ka jingjop jong u. Ka jingjop jong U Jisu. To ngin ong haleluia. Ong Jisu dei Trai. Ong jam, Jisu dei Trai. Ong ka jingrwai, namar u im nga don jingkyrmen. Namar u im ka lawei jong nga ka don ka jingkyrmen. Ngi don ha kane ka jingïaseng namar ba U Jisu u la jop, bad ngi long kumne kumba ngi long. Don bad jong phi kiba la kylla ka jinglong jong phi. Da shisha phi peit dien, phi ïohi rynjep rynjan ka jinglong kaba sniew, bad U Trai u la pynkylla. Dei namar ba U Jisu u la jop, u la pynlong ïa phi ban lah ban jop wat ïa kata ka jingblei basniew bad ka pop kaba phi la leh mynshuwa. Ka dei ka jingjop. Ngi don ha kane ka jingïaseng namar ba U Jisu u la jop. Bad ngi ruh ngi long lang ki nongjop ha U Jisu Khrist. Nga leit ban duwai ki briew ba pang ha pyrthei, ha ka kyrteng U Jisu mih ïa ka jingpang. Kam dei ba u Soitan u sheptieng ïa nga, em. Hynrei u sheptieng ïa U Jisu. Namar ba U Jisu u la jop, haba nga pyndonkam ïa ka kyrteng U Jisu, nga ruh nga jop lang ïa u nongshun. Haleluia. Kata ka dei ka bor jong ka jingjop. Balei nga ïalap ïa phi mynta? Kam dei ka gospel jong nga. Ka dei ka gospel U Jisu kaba la pynim ïa ki briew ha ka pyrthei. Kaba la pynïaid ïa kiba tkoh, kaba la pynmih noh ïa kita kiba la ïap noh, bad kiba la pynthymmai ïa ki briew. Bad kane ka gospel nga ngeit ka don ka bor, namar ba U Jisu u la ïap bad u la mihpat. Kane ka gospel ka don ka bor na ka bynta jong phi ruh. Wat kiba pang, phin ïoh khia. Phi pang, phin ïoh khia. Namar balei? Ba U Jisu u la pynkhia. Phi hap ban shaniah ha kaei ba U Jisu u la leh. Bad kumta la pynlong ïa phi ki nongjop. La pynlong ïa phi kiba koit ba khiah. Namar U Jisu u la dep shim ïa ka jingpang jong phi bad ka jingjngem snam jong u la pynkhia. Phi long ki briew kiba la pynksan mynta. Namar ba ïa u Jisu la dep pynrem halor diengphna, kumta ngi long kiba ksan sha u Trai. Mutdur lada ngim dei ba la pynksan sha u Trai, ngi shu nud hi ban wan ha kane ka jingïaseng. Lada ym dei ba u Trai u la pynksan ïa phi, ba la pynksan ïa phi, ngi nud hi ïa ka ban ïalap, ban ïeng, ban duwai hangne, lane ban shakri ïa u Trai. Wat ïa ki jingai jong ngi ruh, lada u Trai u la pynksan ei, lada ngi ai ruh kam don jingmyntoi. Kam don jingmyntoi. Kine ki jingai jong ngi kam don jingmyntoi ha kawei ka liang. Wat nym sngewkhabnap lada phi ai sha u Trai. Lada u Trai um shym pdiang ïa ka jingai, kan myntoi aïu? Hynrei ngi ai namar ba la pynbit nam ïa ngi ba ngi long ki khun jong u. Ba kata ka dei na u Jisu, namar kata ngi ai. Bad kumta la pdiang ruh wat ïa ka jingai. Kaba nyngkong, ong u Apostol Paul, namar ba phi la ai ïa lade ha u Jisu Khrist, kumta phi la ai kylluid ruh sha ki riewkhuid ïa kata ka jingai jong phi. Ka dei kata kaei ba u Jisu u leh. Lada don na jong phi kiba la mad ïa ka jinglehrain jong ka jingim, ka pop shyrynjang ïa ka jingim, phi sngewthuh wat phi wan na ka jingïaseng, ka khiah jingmut jingpyrkhat, ka jingim jong phi ka long down, ka long depressed, kam don ka jinglaitluid, kam don kata ka jingshoh mynsiem, kam don ka ban khia, ka tlot ka swai. Bad phi sngew hi ïa ka conclusion jong phi ka long ba ngam lah ban leh ei shuh mynta, ngam lah ban leh ei shuh. Hynrei kynmaw, u Jisu u la dep jop, u Jisu u la dep shah na bynta jong phi. Lada phi ong, Trai, kane ka jingkit jong nga, dei ma me me la dep shim mynshuwa. Ha kata ka khyllipmat, ïa kata ka jingkit, ïa kata ka depression, ka jingnoh mynsiem, ka jingkhia, kan shu sting la ka sting, bad ka jingpyllait kan wan namar ba phi ngeit ha u Jisu. Baibl ka ong da kaba khmih sha u nongpynlong bad u nongpynjanai ïa ka jingngeit jong phi. U Apostol Paul u ong da kaba khmih sha u Jisu, to phin ñiew ïa kiei kiei baroh synrum ïa lade. Beh sha pyrshah ka dak, wat nym ñiew ïa lade, wat nym sah hajuh, beh sha pyrshah ka dak. Ki dieng ki san, ki jingthung ki san, ki mrad ki san, u briew u san. Bad ha ka jinglong mynsiem jong phi ruh ka dei ban san, dei ban kylla dur. Lehse don hapdeng jong phi, phi phong ïa ka juti jong ka jingim, phi phong ïa ka juti jong kata ka jingbankhia, kajuh shi kajuh, kajuh shi kajuh. Haduh ba phi sngew ba kumno ngan law noh ïa ka juti. Hynrei phim lah law, phi kit kyndung shi kyndung, phi phong shi phong, phi ïaid hajuh shi hajuh. Teng teng la don ki briew, nga ïathuh ïa phi, kiba ong, wow, apostol duwai ïa nga. Nga ong balei? Ki ong kane ka jingpang kum kane u bnai hi ka ju wan. Man u snem ki la khmih lynti tang juh man u bnai ban wan da ka jingpang. Don kawei ka longïing, katba nga dang shong hangta nga dang ïasyllok ha kata ka longkmie, ka ong, Pastor, nga la pyrkhat lypa shibit shuwa ban thiah kumno, namar ïa u huk ngam ju long ban khang. Ba u khun jong nga un wan 11, 12 baje, lada ngam kloi ban plie, un pynpait wat ïa ka jingkhang ruh. Bad ngam ju ïoh thiah 12, 13 baje, haduh 1 baje, haduh ban kylla tarik, ngam ju ïoh thiah. Haba ka shong mynsngi, ka la sheptieng lypa shiteng miet ïoh kaei ban jia. Hynrei nga ong ïa phi ha kane ka por ba une u Jisu u lah ban pynkylla ïa ka jingeriong jong ka lieng ban pynjai jai. Bad ban pynjai jai ïa ka ïing jong phi. Ban ong ïa ka jingpang kaba phi khmih lynti ba kan wan man ka snem. Ban ong, la pynthymmai ïa nga, pham don jaka shuh ha kane ka met jong nga. La pynthymmai, la pynthymmai ïa ka jingmut, ngam welcome, ngam pdiang sngewbha shuh. Wat ban pyrkhat, ngam treh shuh ban pyrkhat ïa ka jingwan jong pha ha kane ka aïom, ngam treh shuh ban pdiang. Nangta sdang ban ngeit ïa kata ka jingngeit, ka bor jong ka jingpynkylla. Bad dei hangta ba phin sngewthuh ba U Trai phin connect ka jingngeit jong phi, kan connect bad U Trai kumba thep ïa u block negative positive, kan meh ka ding. Kumta ruh ka jingngeit jong phi ïa U Trai, ka jingphla jong ka jingngeit jong phi ïa U Trai, ka jingpynthymmai jong phi ka jingmut ha U Trai bad ka ktien jong u, ka pynlong ba u nongshun um nud shuh ban wan sha phi. Haleluya. U nongshun um lah shuh ban wan. Bad dei namar kata ka daw, pynthymmai ka jingmut jong phi baroh. Pynthymmai, ïoh ïa ka jingmut U Khrist. Ïoh ïa ka jingmut kaba kynja mynsiem. Ka ktien U Blei na ka Proverb 23 lynnong khot ba 5. Ka ong, "For as he think in his heart, so it be." Kumba u pyrkhat ha la ka dohnud, kumta un long. Ong lang baroh, kumba u pyrkhat ha la ka dohnud, kumta un long. Ong biang, kumba u pyrkhat ha la ka dohnud, kumta un long. Sngap jar khyndiat. Ka jingkylli ka long, phi ju pyrkhat aïu ha ka dohnud jong phi? Phi ju pyrkhat aïu nangta ïa lade? Phi ju pyrkhat aïu na ka bynta ka ban sa wan? Phi ju pyrkhat aïu shaphang ka jingkoit jingkhiah ïa ka met jong phi? Phi pyrkhat tang shu lut na ka dawai ka jingpang kan wan noh? Phi pyrkhat ba phin dih dawai beit shi lynter jingim? Phi pyrkhat ba ka jingim jong phi kan shu long sah kumne? Balei phi pyrkhat ba kata ka jingpang kan sah sah ha phi, phin ïap ha kane ka jingpang? Phi pyrkhat ba phin fail sah ha ka jingpule? Phi pyrkhat ba ka business jong phi kan shu sah sah hajuh, katne shi katne, katne shi katne? Lada hooid, change ïa ka jingmut jong phi. Pynkylla noh ïa ka jingmut jong phi na ka por. Da kaba khot kyrpad ïa U Trai, acknowledge ïa u, tip ïa U Trai ba u lah ban pynkylla ïa ka jingim ka jong phi. Ba u lah ban pynkylla ïa ka jingim jong phi. Ka jingim jong phi u lah ban pynkylla. Ka kynthei ka khuid ka lok jong u nongïathuhlypa. Ka don ar ngut ki khun. Ba u nongïathuhlypa ka por ba u dang im, u la bah ram ha ka jingim. Ïa kane ka jingshim ram ha kaba nyngkong sngewtynnat, hynrei ha kaba khatduh ka jingeh kaba khraw. Teng teng ba ngi duna pisa ngi ong sngewbha sa ïarap pisa ba ai ki briew, ngi sngew biang ngan siew noh. Tang hapoh 20 sngi ngan siew. Hynrei 30 ruh ym lah. 40 ym lah. U Soitan lei phi ong kumta, un khanglad khnang. Pisa ba phi ïoh ban siew noh phim lah. Ka wan sa kaei kaei baroh ym lah. Haduh ba uto u briew ba phi ïeit, phi hap ban ïaid la ka jrong, poi sa telephone, ai noh, ai noh, ai noh. Nangta ym ïoh, ap shuwa, ap shuwa. Kiba kum kita ki jingjia, Baibl ka ong, u bymman haba u shim ram um siew shuh. Bad ka ram jong ki briew hap ban clear, hap ban pynkhuid lada phi kwah ban leit sha bneng. Kaei kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi ha kane ka bynta jong kane ka jingmut kaba ngi hap ban sngewthuh, haba kane ka tnga jong u nongïathuhlypa bad kine ar ngut ki khun ruh, u nongdap ram u ong, u nongdap ram u ong, ngan shim noh ïa ki khun jong pha bad ngan die noh ïa ki ban siew ïa ka ram. Donkam ban shim bad ban die mraw sa siew ïa ka ram. Tnga u la ïap, khun ar ngut shynrang kiba don ruh ym thikna shuh namar la buh boina ïa ki, la mortgage ïa kine ki khun ar ngut ba kim lah shuh ban don. Ka riew kynthei naei kan ïoh? Pyrkhat ïa kata. Naei kan ïoh ka riew kynthei? Ha kaba kum kata, ka la pynthymmai ka jingmut jong ka ba ngan shu pyrkhat shaphang u lok jong nga. Ni lada im u lok lehse ngan ïoh, lada ngan trei lang ngan ïoh. Ka ong ngan ym pyrkhat shuh. Ba ngan shu pyrkhat ïa kita ki nongwad ram kiba phone shi phone, kiba khot shi khot ïa nga ban shim noh ïa ki khun jong nga. Ka ong ngan ym pyrkhat shuh hangta. Lada nga pyrkhat ngan ïap noh hangne, ngan sah hangne, ngan ym lah ban clear ïa kane ka ram. Ba kaei kaba ka leh? Ka ong mynta ngan leit sha u briew jong U Blei. Ngan leit sha u briew jong U Blei. Ha kaba kum kata, ka leit sha u briew U Blei, bad u briew U Blei u ong ïa ka, pha don aïu ha ïing? Khyndew ngam don, ksiar ngam don, rupa ngam don, ka pisa ha bank ngam don, ki jingri jingduh ngam don, ki shakri shakor ngam don. Bad baroh ka thylli hangtei, ka thylli empty, ym don ei ei. U ong kaei pha don? Ka ong nga kynmaw ba don tang khyndiat i umphniang ha i klong iba ngan sa shet kan sa lut noh. Tang i umphniang khyndiat. Ong baroh, tang i umphniang khyndiat. Ha u briew lada phi kren, ha u briew kan ïadoh, un jin da long, kan la aïu kata ka umphniang jong phi. Hynrei u briew jong U Blei u kren ïa ka ktien U Blei. Namar kata ka daw, wan sha ki briew jong U Blei, wat leit sha nongkñia nongkhriam, wat leit sha ki riew pyrthei, wat ïa share ïa ki problems jong phi, ki jingeh jong phi bad ki briew jong pyrthei, ki hikai kaei ba sniew. Wan sha ki briew jong U Blei, kiba don ka kyrteng U Blei ha ki. Bad une u prophet u la ong, khie leit pan khiew kylliang na ki paramarjan jong pha. Katba pha lah ban ïoh, pan, pan. Bad kane ka briew da ka jingngeit mutdur, shisur shidur, ka la leit ban pan khiew, sngewbha sa ai khiew. Briew kin ong ban leh aïu? Pan khiew, don jingkhawai, don jingshet jingtiew, don kano kano ka jingkhawai, ba pat, ba pan ïa une u khiew. Ka lah ban long ba ka ong, u briew jong U Blei u ba pan ïa nga na phi. Ka la pan, ka la pan, ka la pan, kat kiba ai ei, don kiba ai, lehse mynta peit sha ka briew kin ong, shim, rah une, sumar bha, peit ïa u sniew, hap siew. Don uwei ba ong, to shim ïa une, u lah ban long u khiew, uta u khiew uba kim nud ban ai, lehse uba kham jot ne uba pei lane ha kata ka rukom uba ki lah ban ai. Don kiba sbun mynsiem ki ong, katno tylli ba kwah ban ïoh, shim ïa une, shim ïa une, ki la ai ïa u khiew ba bha, uba itynnad. Namar ha ka pyrthei don kiba khim, don kiba kylluid, don kiba sbun, don ruh kiba khapnap, don kiba bha, don kiba sniew. Ka mad ïa kata, kam dei kaba suk, hynrei ka kohnguh ïa ka ktien jong U Briew U Blei. Bad hadien nangta ka la pynlang. Bad U Briew jong U Blei u ong, shim ïa ka umphniang, theh ha une u khiew. Une u khiew shriak riak riak u la don hangne. Ngan ïathuh ïa phi, u khiew te u bun. Phi lah ban kylli ïa nga nangno phi tip, ngan sa ïathuh ïa phi shibit. Khiew ba bun u don hangta, ka umphniang tang khyndiat. Da ka la theh, shur ka la jaw, haduh ban da shlei, ka kynriah sa ïa uwei. Shrok, haduh ban da dap, kynriah sa ïa uwei, kynriah sa ïa uwei. Bad lehse da ki kynta ka la leit ban pyndap ïa kata ka umphniang. La dap uwei, kynriah sa uwei, kynriah sa uwei, haduh ba u lain ïa uta u khiew u la kut sbak. Ka mut ban kynriah ym don shuh. Ha kata ka por ka umphniang ka sangeh noh. Bad ka leit ïathuh u briew jong U Blei, la dap lut u khiew. Briew jong U Blei u ong, khie leit die ïa kato ka umphniang. Sa siew ïa kata ka ram baroh. Kaba dei ban shim noh ïa ki khun jong pha arngut, ban shim ïa ki khun arngut kam dei ki pisa ba khyndiat. Arngut, lada khyndiat pisa tang uwei, hynrei arngut ki khun ban die noh mraw lane ban siew, ka dei ka pisa kaba bun. Te kat kata ka pisa kaba bun, u khiew dei ban long ba bun. Ka umphniang kan dap ïa u khiew, bad u khiew long ba bun. Nangno ngi tip? Namar da la die da ka umphniang ha uta u khiew, ka siew lut ïa ka ram baroh. Ong haleluya. Glory to God. Ym tang kata, ka la leit ïathuh u briew jong U Blei. Peit ka jinglong ne ka briew, haduh katno ka ïajan bad ki briew U Blei. Don ki briew kiba ïakynduh briew U Blei, kim treh ban kren. Ong khublei, ym treh khublei. Ong ban leit ïasok, ïasyllok ïa kano kano ki jingeh, leit pynban shawei shawei. Teng teng ïohi u briew U Blei, ki leh mynta kumne kumtai. Hynrei kane ka briew ka shaniah ïa ka briew jong U Blei. Mar shu ïohi, ka la leit bad hadien ka la ïathuh kumno ngan leh ym dei. Bad ïa kata ka pisa kaba tam, to im ma pha bad u khun jong pha. Haleluya. Ong haleluya. Ong biang haleluya. Kam pat biang, ong haleluya. Namar balei nga ong kam pat biang? Katba nang bun u khiew jong phi, U Blei un pyndap ïa uta u khiew. Katba ki khmat jong phi ki dang peit sha ki briew U Blei, kata ka jingïaid lynti jong phi ka dang beit. Katba phi dang wad ïa U Trai, kumta U Trai u dang lah ban leh ki kam ba ha ka por, ong u Isaïah, wad ïa U Trai katba phi dang lah ban shem. Ha kane ka khyllipmat, lada phi mareh sha U Trai, lada phi wan sha U Trai ban ong, Trai, peit kine ki dei ki limitation jong nga kiba ngam lah shuh, nga wan sha me. Haba phi wan sha U Trai, u ong kumno U Jisu, kat kita kiba wan sha nga, ngan ym kyntait noh ïa ki. Haleluya. U ong, wan sha nga phi baroh ba thait ba khia ka jingkit. Katba phi dang wan sha ki briew Blei, katba phi dang wan sha ka jingïaseng, katba phi dang ïeit ban duwai, katba phi dang ïeit ban sngap ïa ka ktien U Blei, dang don jingkyrmen ha ka jingim jong phi para bangeit ba ka kam ba kan jia. Wat nym klet ban beh sha ka jingïaseng ha kino kino jingïaseng ba don, la ka long ha ki local church, la ka long ki jingïaseng duwai, la ka long ki jingïaseng kum kane kyrpang. Mareh. Ka jingmareh jong phi sha ka jingïaseng, ka jingmareh jong phi sha ka jingïaseng duwai, sha ka jingïaseng ha ka ïingmane jong phi, ka jingmareh jong phi ha U Trai ban wad ïa U Trai, ka dei ba ka kam ba ha ka jingim jong phi kan ym kut noh. Haleluya. Kan ym kut noh. Kan ym kut noh. Lada phi dang ïeit ïa U Trai, lada phi dang duwai, nga ngeit phi ïeit ïa U Trai, kumta phi poi na ka jingïaseng. Kam dei ba phi shu wan da kawei pat namar phi kwah ban leit jingïaseng. Katba phi dang mareh sha ka jingïaseng, katba phi dang jan sha U Blei, kata u khiew ba thylli jong phi un nang dap, bad ka ram jong phi un siew da ka kam ba ka jong U Trai. Ïoh lehse don ha kane ka por, literally, kumba ka long, phi dap ram shisha. Financially da ka pisa tyngka phi dap ram. Trai jong ka kam ba un plie ïa ka lynti ba kita kiba phi ïohi bym long ei ei kin pynroi, bad ka kam ba kan jia, phi lah ban siew ïa ka ram. Nga kren da ka jingngeit ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba U Blei un kit noh ïa ka ram ka shah ka jong phi. Nga kren da ka jingngeit ba U Blei un shim noh ïa ka jingpang ka jingkhrew jong phi. Nga kren da ka jingngeit ba U Blei un wan ai pat ka jingjop ha baroh ki failure jong ka jingim jong phi. Nga kren da ka jingngeit ba kan seisoh ka jingshakri jong phi ïa U Blei haba phi wad ïa U Trai, bad haba phi ngeit ïa ka kam ba ka jong U Trai. Kan seisoh, kan seisoh, kan seisoh, kan seisoh. Kumno ka ong? Namar U Jisu u ong, 30, 60 haduh 100 shah kan seisoh. Ym tang 80, ym tang 99, hynrei 100 shah kan seisoh. To ngin ong haleluya. Ka shong ha ka jingmut jong phi ban pynkylla dur ïa ka jingmut. Mynta phi hap ban sngewthuh, phi ki samla, Trai un pynïeng ïa phi na kane ka jaka. Wat la phi sngew ba la kut lad kut lynti, wat la phi sngew ba ym don shuh da kawei ka lad. Hynrei U Blei jong ka kam ba u dang long U Blei jong phi, U Blei jong nga, U Blei uba don ka bor da ka bor U Mynsiem Bakhuid. Un transform ïa ka jingim jong phi, ka jingim ka jong phi. Nga ïathuh ïa phi ïa ka jingim jong u Saul. Haba u Saul u leit sha u Samuel, ba u Samuel u pynsleh syiem ïa u. Katba u dang mih noh, ka Baibl ka ong, la ai noh ïa ka dohnud bathymmai ha u Saul. Bad kumta u ïathuhlypa, u briew bym don kano kano ka jingtip ban ïathuhlypa, u bym don kano kano ka jinglah ban long syiem, u bym don kano kano ka jingphohsniew ban long syiem ha Israel. Hynrei hadien jong ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid ïa u prophet U Blei u la pynsleh ïa u, ka dohnud jong u ka kylla, u la ïoh ka dohnud syiem ban ïalam ïa ki khun Israel, ban ïalam sha ka thma, ban ïaleh ïa ki nongshun. Bad ha ka jingïalam jong u Saul, la jop ïa ki Philistia ha ka thma kaba u la ïaleh. Kata ka dei ka dohnud jingmynsiem. U la leit bad ki briew jong U Blei, ki khun jong ki prophet, ki nongïathuhlypa. U la sdang ban ïathuhlypa. Bad ki briew ki la lyngngoh. U Saul u la ïathuhlypa, u Saul u la ïathuhlypa, u Saul u la ïathuhlypa. Hapdeng ki khun jong ki prophet, ki nongïathuhlypa, hapdeng ki khun ki nongïathuhlypa, u Saul u la ïathuhlypa. Balei? Namar u la ïoh ïa ka jingpynsleh ka jong U Blei ha ka jingim jong u. Na ka dohnud kaba um pat ju phohsniew ban ïathuhlypa, U Mynsiem U Blei u pynlah ïa u ba un ïathuhlypa. Ong baroh haleluya. Ki kmie ki kpa kiba sngew eh ban synshar ka ïing ka sem, duwai ba ka jingpynsleh kan wan hangne, ba phin long ka kmie ha ïing, u kpa ha ïing, bad ba phin synshar. Phi ki nongsynshar, la ka long ha ka state, ha ka district, ha ka shnong ka thaw, lymne ha ka ïing ka sem ne ka synshar balang, phi donkam ïa ka bor na U Trai, pdiang ka jingpynsleh U Trai, un ai ka dohnud nongsynshar. Lada U Trai um ai kata ka dohnud, phin ym lah ban sngewthuh ïa kaba dei bad ïa ka bym dei. Ïa u Solomon dei U Blei uba ai ka jingstad, ïa ka dohnud ba u long syiem. U Nebuchadnezzar u la ai ïa ka dohnud ban long syiem. Haba u la sarong, haba u la sarong, haba u la sarong, U Blei u la weng noh ïa ka dohnud syiem na u. U la buh da ka dohnud mrad. Bad u syiem ba shong ha ka khet um kwah shuh ban shong ha ka palace jong u, ha ka ïing syiem. U la shong sha khlaw 7 snem. Ka dohnud Blei uba ai, transforming life. Kane dei ka jingim kaba pynkylla na ka dohnud syiem sha ka dohnud mrad. Ynda u la shong 7 snem ha khlaw, u la mih lut ki shñiuh kum ki mrad, u bam phlang kum mrad. Khmih sha bneng, kynmaw ba U Blei u long u nongsynshar, U Blei u dei uba khraw, U Blei u nongthaw, u pynrit ria ïa lade. Hangta U Blei u la ai pat ka dohnud briew, u la leit biang sha ka khet, ba u la im biang kum u syiem ha ka khet, haba u pynkohnguh ïa lade ha U Trai. Phi tip, ngan ïathuh ïa phi, wat lada phi la kiew sha jrong, lada phi sarong, U Trai un pynhiar sha tbiang. Lada phi long briew ba sngewrit, sngewrit ka mut kumno? Kam mut ban ïaid kumne sngewrit. Kam mut ban shu pynrit kohnguh leh lut na dong sha dong, em. Sngewrit kaba mut ka dohnud jong phi ka pynrit ha U Blei barabor. Pynrit ha U Blei barabor. Haba ka ktien U Blei ka kren kylla ba mut, Trai, ngan kylla kaba mut. Haba ka ktien U Blei ka ong kane ka jingim kam dei, ngan ym buh jingkylli, ngan ym ong balei utei u dang leh, balei utei u leh, balei utei u leh. Haba ka Baibl ka ong wat leh, ngan ym leh. Lada baroh ki leh ruh, nga ngan ym leh. Lada baroh kim leh ruh, haba ka Baibl ong to leh, ngan hap ban leh. Ka jingkohnguh ïa ka ktien U Blei, U Blei un pynkhraw ïa phi. Haleluya. Ko ki samla ba ïeit long kmie long kpa, ka ïing ka sem ka don ka bor ban transform ïa ka jingim jong phi. Ha ka Testament kaba thymmai, la don uwei u briew ba kyrteng u Saul jong ka Tarsus. Une u Saul jong ka Tarsus u la leh kumno? U la pynshitom beiñ ïa ka balang. Ha ka jingpynshitom jong u ïa ka balang, ha kano ka rukom u pynshitom? Haba u ïohsngew ba kato ka ïing don bangeit, u leit ha ïing, tied ïing. Nda la kylli, lada ki ngeit ïa u Jisu ba u long U Trai, kem ïa u, kem ïa ki, thep sha patok. Ba kata ka jinglong ka jong u Saul jong ka Tarsus. Hadien nangta, ha kata ka por, u la mih na Jerusalem da kaban leit sha Damascus. Namar u ïohsngew ha Damascus don ki Khristan kiba la kylla ba mut, kiba la ngeit ïa u Jisu. U la leit da kata ka jingmut, bad da ka kot, bad da ka rai, ban leit kem rah sha Jerusalem, set ha patok. Ka dohnud jong u ka long kumta. Ynda u la ïaid ha lynti, peit ba, u ïaid ha lynti, u shong halor jong une u dongki, halor uta u mrad ba kit ïa u, bad kita kiba leit lang bad u. Ryngkat kata ka kot jong ka authorized letter ban kem ïa ki briew baroh. U leit da kata ka jingsngew sarong, da kata ka jingsngew la biang, da kata ka jingsngew ba dei tang ma nga uba dei, bad baroh ym dei, da kata ka jingsngew kaba ha nga ma nga, ka jingsngew don bor, ka jingsngew lah bor, ka jingsngew ban beiñ, ban kem, ban pynshitom ïa kita ki Khristan. Khristan, u leit hangta kynsan kynsan katba u dang ïaid uta u mrad uba u kit ïa u. Ka jingshai ka wan spat ha ki khmat jong u. U hap nangta sha madan. Bad la hap, um lah shuh ban ïeng. Hangta u ïohsngew ïa ka ktien kaba ong, "A Saul, Saul, balei ba me pynshitom beiñ ïa nga?" Ka jingpynshitom ïa ki bangeit ka dei ka jingpynshitom ïa u Khrist. Ka jingleh bha ïa ki bangeit ka dei ka jingleh bha ïa u Khrist. Ba u Saul u ong, "Me dei aïu, Trai?" "Nga dei u Jisu ïa uba me la pynshitom beiñ. Khie nangne." Bad u ong, "Me mon aïu ïa nga ban leh?" Nyngkong u leit da kata ka jingmut ba ngan leh, ngan leh kumta kumta. Hangne u la ïakynduh bad u Trai, u ong, "Me mon aïu ïa nga ban leh?" Kata dei ka dohnud jingsngewrit. Lada ngi kwah sha ba u Trai un leh ei ei, da ka dohnud ngin ong, ong baroh, "Me mon aïu ïa nga ban leh?" Ong biang, "A Trai, me mon aïu ïa nga ban leh?" U Blei, u Jisu u la kren ïa u Saul, u ong, "Leit sha Damaskus, yn sa leh ïa kaba donkam." Da la leit hangtei u la phah Ananias la pynbaptis ïa u Saul, la pdiang Mynsiem Bakhuid, u la bam, u la dih, bad lai sngi u khlem ïoh mat shuh, u khlem bam, u khlem dih. Da la dep pynbaptis ïa u, la shai ki khmat, u la ïoh bor, ba u mynta u la ïalap noh ïa u Jisu. Ka jingmut jong u ban kem ïa ki synran. Hynrei ynda u la ïakynduh bad u Trai, ka transforming life. Ynda la wan kata ka jingpynkylla jingim jong u, u la ïalap pynban ïa u Jisu. Kata ka dei ka bor jong u Blei. U leit nangne da ka dohnud kaba sarong ba ngan kem, ngan pynshitom ïa kita kiba kren shaphang Jisu. Hynrei poi hangtei, u ong, "Me mon aïu ïa nga ban leh?" U la ïalap pynban ïa u Jisu. Don bun ki briew ha ka jingim jong ki, ki pyrkhat, "Une u snem ba thymmai ngan sdang noh ka kam kumta kumta, ngan leh noh kumta kumta. Ha une u snem ba thymmai ngan sa dih, ngan sa bam, ngan sa enjoy bha Christmas, New Year, ngan sa dih, ngan sa bam, ngan trei kumta kumta. Ha une u Christmas, New Year ngan pynjot noh wat ïa la ka jingim ruh. Ha une u Christmas, ha une u New Year ngan leh ïa kata kata." Ki kam kiba sniew, ba sniew suda ban pyrkhat, bad kiei kiei kiba ki sngew kumba ki lah ban leh da lade. Pynban ka jingduwai bad ka khubor kaba nga kren da ka por, a ba U Blei un wan ban pynshai ka dohnud jong phi, ba phin da ïohi ïa u Jisu, ba phin da hap noh na kata ka jaka kaba phi shong, na kata ka jaka ba phi shong, na kata ka jingsngew briew, ka jingpyrkhat briew, na kata ka shuki briew, na kata ka jingsngew lah, na kata ka jingpyrkhat briew, na kata ka jingmut briew, bad ba ngin hap noh ka kti U Trai. Bad ba ngin ong, "Trai, me mon aïu ïa nga ban leh? Ngan rung sha u snem ba thymmai, me mon aïu ïa nga ban leh? Ngan mih noh na kane ka conference, Trai, me mon aïu ïa nga ban leh? Nga long u samla, me mon aïu ïa nga ban leh, Trai? Ïa ka ïing ka sem, me mon aïu, Trai, ïa nga ban leh?" Bad haba U Trai u la kdew ïa phi na ka ktien jong U Blei, ban shakri ïa u, ban ïalap ïa u, ban leh ka mon jong u, ban ngeit ïa u, ban trei ka kam ka jong u, ban ngeit ïa ki kambah jong u, ban ngeit ïa ki jingpynkhiah jingpyllait jong U Trai. Ngeit ïa kata, pdiang ïa kata, mih na kane ka jingïaseng, ki briew ba la laitluid, briew ba la pynthymmai. Namar ym shuh u juh u briew ba phi wan da ki jingmut briew, hynrei phin leit da ka jingmut U Khrist. Ym shuh ka mon jong phi, hynrei ka mon U Khrist. Bad kata ka dei ka bor jong ka jingpynkylla. Para bangeit ba ïeit, kaei kaba U Blei u kwah ha kane ka por ka long ba ngin kylla shisha na kaei kaba ngi long, ngin long kaba U Trai u kwah. Ym shuh kaba nga long, ym shuh ba ngan ïaineh bad U Trai, ym shuh ba ngan pynineh U Trai, ym shuh ba ngan buh ïa lade ha kata ka jingsngew jong nga, ki jingplan jong nga. Ong ka ktien jong U Blei, ka plan jong u briew bahok lane ka jingjam jong u briew bahok la buh beit da U Blei. Kam dei shuh Trai ka plan jong nga, kam dei shuh Trai ka jingmut jong nga, kam dei shuh Trai ka jinglah jong nga. Hynrei Trai nga pyndem ha me, bad ba ngan aiti ïa lade ha me Trai, bad ba long ka mon jong me, long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. Bad kata ka dei ka jingim kaba nga donkam. Trai, long ka mon jong me ïa ki khun ki kti jong nga, ym shuh kumba nga mut Trai. Ïa ka kam jong nga, ïa ka jingim jong nga, ïa ka jingim samla jong nga, bad ïa ka ïing ka sem, ki jingpule, ka business, bad ka jingtrei jingktah, bad ki kam kiba phi don, long ka mon U Trai. Phin ïohi ba U Trai u don hangta, Trai u don hangta, u don hangta. Haba phi kohnguh ïa ka ktien jong U Blei, ki khiew ba thylli kin dap lut, bad ka ram baroh phin siew. Haba phi kohnguh ïa ka ktien U Blei, ïa ka jingïohi paw jong phi, phin ïohi kumba U Jisu u kwah ïa phi ban ïohi. Mynne phi wan da ka dohnud ba eh, dohnud ba pop, dohnud ba sngew jot sngew pei. Hynrei wan sha U Trai, leit da ka dohnud kaba thymmai sha U Blei. Hallelujah. Praise God. Kane dei ka por ban pynkylla dur. Ngin khapbrip ki khmat ha kane ka por. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of the Lord. Oh, Rabba Shanda Rabba Sata. Lehse phi ong da ba ïeit ïa nga. U Trai u ong nga la ïeit ïa phi. Ruma Sata Rabba. Lehse phi lah ban ong ngan sngewthuh lem ïa nga. U Trai u sngewthuh ïa phi. Rabba Shanda Rabba Sete. Blessed be the name of the Lord. Rah ki kti jong phi sha jrong. Baroh ar tylli ki kti. Baroh ar tylli ki kti, ngan duwai. Ngan duwai ha kane ka por. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Oh, ki mawkhang kin plie. Ki mawkhang kin plie. Ka jingngeit jong phi kan long kum ka leilieh ha kane ka por. Ha ka khyllipmat ba phi pdiang sha U Trai ka dohnud, phi ngeit ïa ka kam ba U Trai, ka leilieh U Trai kan leit ban deal ïa ki problems jong phi baroh. Kan leit ban pynkhih, u jumai jong U Blei un wan ban pynkhih. Bad kita ki jingkhang nar kin plie. Kita kiba ym lah long kin sdang ban long. Kita kiba phi sngew kut lad kin sdang ban plie ka lad. Kiba kwah ïa ka kam ka jam phin ïoh ka kam ka jam. Kan don ka breakthrough kaba khraw. Oh, Rabba Shanda Rabba. Duwai sha U Trai. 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 Ym don shano shano ban phet tang sha U Trai. Phet sha U Trai bad ka ktien jong u. Rabba Sata Kala Rabba Ba Ba Ba. Phin ym ïeng shuh ha ka nongrim kiwei pat ki ban kyrshan ïa phi. Phi lah ban ïeng ha la ka kjat. Phi lah ban ïeng ha la ka kjat. Bad phin pyndem burom ïa U Trai. Phin pyndem burom ïa U Trai. Rabba Sata Kala Rebo Soto. Blei u leh jingkhapngiah. Rosata Kala Rabba Ba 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 Ba. Rosata Kala Rebo Ba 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 Ba. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Uriba Sate. Rosoto To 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 To. Receive the power of God. Ka jingngeit jong phi kan treikam, kan treikam, kan pynïeng ha khlieh matdong, kan pynïeng shajrong. O Rabba Sata Kala Rabba Ba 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 Ba. Yora Sata Kala Rabba Ba. Yoro Soto, Rosoto, Rosoto. A Blei, nga duwai. Ha kine ki kti nga rah sha me. Trai, ki peit sha me. U ban leh ka kam ba na bynta jong ki. U ban pynlait ïa ki, Trai. Blei, me long u kpa ïa ki bym don kpa. Me long U Blei ba siew ïa ka ram jong kine ki briew. A Blei, men siew ïa ka ram baroh. Trai, men pynkhiah ïa ki. Trai, men kyntiew kyrdan ïa ki. Trai, me ai jingnang ïastad ïa ki. Trai, me ai jingjop ïa ki. Trai, me phong jaiñ lieh ïa ki samla baroh. Ha ki ïathoh shongkurim ba don burom. Phin phong ïa ka jaiñ.